Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian baka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District kakong isawanda lalu ha ka arpulai tarik unailar kala penmi hukum kabala petha ya barok Nongdie Madan bagi ban kenria no na kijaka kibala ban penthut ya ka Ïaid ka Ïeng bat ka Lait kawan jong ki ba bat ki kali hasor shilong nak liang kinong yalam jong kinong song di Madan mentakasni kala Lait ban kemi dala di ya ki basong bat di jing di Madan ha ki thain mat pran haringkat ka jingadan lang jong ka committee bala thau da ka DC ka ba khli da ki magister bakan thop lang ru ya ki officer na ka tanat pulit Shillong Municipal Board PWD bat kiwe de ki kenhun kita kinong yalam jong kinong song di Madan kila kentui ki para baya song di Madan bakim de banang penhe ya ki dukan jong ki bat bakin Pynrit kat bala khanang bakan om Pynrit iki pat ba nong Lait nong wan bat kumju ya ki kali ki bayat